Kadakot Bible mentagasi kalong nagajinway Sam jong David kalong kaba art pulai kadakot kabanangkong. Kaktin jong blay kaba ongkom ne. Utrai ulong unong ap lang berjonga ngan om kerdo. Kani kajinway Sam jong David kaba art pulai kalong kaway nakidakot kaba paunam bha hapo jong ka Bible. Hakaba bon bha kibru kiba tip sibang jongka. Hakaba latho da us David. Uba yaladero Shisen kisngi wala long unong ap langber. Ngani thoi piba hari Israel handai. Kinong ap langber kidan ya kata jingin dai kebakar pang bhabat ki langber jangki. Ki yada yaki ki yalami ki sha ka jingwat ya ki jingbam bat sha ka jingdi ya ki bat ki sumar ya ki jindon kam jangki baro. Da kabak kedau hang ni ba ublei ulong unong ap langber jangki. David open pau ya kata ka jing shania but ka jing shania shimet ha ublei nak benta ka jing penyai ka jing penbiang but ka jing yada kani ka sam kala pentengan but ka aiman sim ya kibru daki pateng kamtam ha ka por ba kibru ki shem ya ka jing lani ka jing bom tikna ha ka jing kujoki kani ka jingwai sam ka ba arpulai ka dakot ka ban kong ka pentikna yang iba ublei kum unong ap langber jangi usumarengi kum unong ap langber upet ya ka way pa ka way ka langber unong ap langber haba usharai lane haba upet ya ki langber jangu ukmi ya way pa way lane ya ka way pa ka way ka langber ka badai ka hok ka jangu kum taru ublei ulong haba usharai yangi kum ki langber jangu ukmi ya ka jing im jangi way pa iwe syam la landet Syam lalek shiliang ya kilang brot kibadai ki khon ki jongo. Haba ka jingim ka sngau ba kam tikana ne ka sngau jenjar. Kani ka khot ka penken mau yangi ba ublei upen biang ya ka jindon kam jongi. Bat un yala mengi sya ki jaka ki badan kam yangi bangin don. Mentagasi to pelat lani to wengno ya ka no ka jingkhus lai lani ka jingting. Bat syania ha unong ap langber jampi ubadan rengkat bat pi un yalami pi bat un penbiang ya ke jindon kam jampi